poar kum ka jelang la ai bor ka jing sen shar na not ka char bacha thi ka khabang la sha te kam rup na gang ba gol para a chik cha sep ni hap deng pat di kasi saki jan tia sha tai sha phang mi ni baro dia im hang ni kum shi para na du bagi wan shong ki long shua Meghalaya, sweetest homeland of the clouds. Living in your arms, we feel so proud. Achikasi Jantia, together you embrace. Lead us higher for every common race. Inam yong pa banana du ulum shillo ki madan plang wa jem hanong kendo ki wa bang hati wa kun ki krem pu bon ki chai tha pa wa kun nong shong shnong ka to su Maria